dau thala kain salia ken kumba shu ong no si kentien along kumba bisni ba ki khon samla ki kieu si jirang kinayara si jirang Wei usamla jong kadong kathain pen ursla ubasong basa hanno wet hadien kijing mi kijing kan tho baki patpa jong ka pen ursla ki nget su nget krei ula ai jing pen sai baka long ka babakala namar bakim dei ban tieng ki su bat ka jinget su nget krei ka dei shimet ambaro usamla Vicky Marbanyang habai kran bakilat pathai kubor ula ong ba uru utieng hakabaning kong shwaban kran sikilat pathai kubor henrei namar bo ulu yang hakahok bat ka jing shisha dan shu ka jing tieng wat habau hapan kan tho yo sambut menteri rangba ka jalaru Haswa jong kani uni usamla ula penpau badan kam ya ki samla ki bladon ka jingnang jing start ban ya kan tiulam ya ka lingkor khnang ba ka jala megalaya kan kiu stat hagayo ka kot Sekolah pencai kerja dia kan dia jeng tho kami ikut khabar ba ki kajing keno ba ki pat ba kapunsla ki baking eksud ngi krei kalong ka bakam dai ngakwa nong tangkwe ba mundan re unu brusimet ne mundan kanu kaseng ka kanhun ru kabla ban ong ba me bele minget yakati bele minget kata ngimdan hok mangi ki brusimet mungkin keno inu minget kajing hi kade brusimet hi munur bala minget ya nuru Kejungwan jangah hatu usni dah media bereka de bangang ong bangim de benting yinu ngim de benting hiksud ani thop ki pimta mangaru hatu usni perbangan berkran ni ke media ngar ngatim ha ngadi tang khana tang student ngade bangan ban le persa kini khawbor kat UDPC amle jong state kamde ke masuk henga ngar ngating tama bangayeng halor ka hok mayeng halor ke jing sisa bat bang ngade khunjung ble ka kasuk pikim sim ngam ting sura te hakajing sisa une samla budan hakane ka batho ekne kayu andre nim lalong kumba nim de pen sung tho baklai ki briu te bagi briu ki ngik su mi khrei te ba ki sasha tich nong shabam snong pi ka tu ka jingkran jung ka penting ti ki kam de pen sung tho bakla hajing sisa ngila de ben yeng lang de ben am sim mang ki briu pada da yeng haklor ka hok nim de ben tin ya kanu nuru kata ka jing thumu junga kata ka de ka message junga ki briu banga khabong re bangi ngi de ki nong ngik su mi khrei uang rubla panjab buram me ka pun slahi berkawai ngang ong pi ba ka jingja buram lete jong ka pun slam de re jong ka sti berkawai hi kala de do kisna marja ka pra por nong ilam jungi uang ba ngan hamle joim ki sudru nedo ko to por nong ilam jungi kini ki nong ilam kini ki samla kini ki samla ki rong ba ki ba i je ka ben rio sisa ki ba kwa ban yada ka ri la de ben kili kan yutu nong ilam jungi ha to por ngadang dan ha jing pune mo ngam pala ban le ngata te kini ki nong ilam de le ben kili kan yuni nong ilam jungi ba khamadu ba beli ko pikiran bi jiru kata ba dan kami kata ka sudru beli kan ni kepet ba ka fu jungi kam songdor semua hadu kata tem de tang hajar ka pranak por ke por upun leranya ki jendu jungi uang bangi ki khasi nginang mele nginang teman ban dikiat uang ba ki bi sansnem pir bi ma sansnem hadu ba ki comments ba i mangar ba yong dang ram ka klis nyang ya ka fu jong nong punsla pi de ba kini ki sama jungi de kita ki jendu bi sisa de ko to por la ban kli ni nong ilam jungi ba beli bi kinta kari jungi hi gede kata kari kepala kerku bleda kada hadu kata hi ke bangong pi bangi ngila bidang kata kalat ke potensial bangi ngila banong kawe na ki jela ke burus pak tam ka ri hi berkowe kari india hi ngila banong kumno nganong pi kunta kada kumbang pi ma kini industries ke bangan senama ka ke junga ka mechanical tengong hi bang senama automobile brand de tang ta bankut ngila ban extend kum sakipo ka hapo ki hapo agriculture hapo ki nongrap hapo ki nongri hapo ki haman lagi lain hikrit ngila ban pedrong kini industri kini mechanical kan benta pet kum sathan punsla sathan ri bhoiru ni kumno ki wan ki bana bar jala ki kaspa jungi hadu kono ngi hespa ngi nomi thale ki wan sabar ki wan thilu ni ki marab jungi kini ki marba mati jungi ki le sabar ki sna po ki factory jungi industry jungi ki mara sesnong jungi ki mara ki diramingi pede por bagi thi pede dan flik li hina po ki nongrat kanu video tu satrapat la bhavna di phi la bhava bran nasional Rupi hadu kata kalau pi usun saru kinyan ben hadu using ru kinyan ben tengi ni ong ba nakdang ong pi ba kamkut ini ba ong super kata ka mesin automobil kan kata ka dikit jonga tong yang ladang ila non ra iki mesin sabro kiliang hadu ba usun saru ngin buksna factory hne yu starter paru iki neki marrem jongkum ki singgi ke iru te long kan mi kin kikam kejam ta lada tang kowe ka factory industry engineer mudo pi kan no hajar no lamud gina kan aikam tila dah haboro ki yang ipun kam ta kamut kan ka nyin ong ba si yang brio ba kerdu kam
mà cứ đồ cam hadu ban ong ban nhiệt thọ rồi lạ sure mà nhiệt thọ nó là đồ khôn cho ngang ai cam cũng nó ngay là trong ban camแต่บางong phi ini ban challenge mengi bala dadan industries ke behem he ong boyo khun armut boyo na samut blik labun pat cam tila da ka jela juni ka he pat kumta ka long singan kumta jela juni te ni ha perkhalu overall tem de bang isi ong tang kita industries pada ka he pat kemut ka singan ka pa juni ru kimi gitrot sing sibun ke bani dai gari pi ka long ta ladang ni bideng ikran bade ki ni ki nong mi khwan juni ba la pili ko sen ma po asam ni ba kasin jam yuk ba pisi ma phi nam ta ki ne kini ban kati ka no ya kini garap karyan uang pan ba ai scientist you're a scientist so ma shong na pi lada kili ka kili du ne nong ilam ba nam ta ki kena school pili ek no urkir mun pan pi ya ka kam asam ni ru ki pele kyu jakai man ki pele kum jakai le kai khlung te kum mi kini ki brio ngin buram no kan bele kin ai la dang kini ki brio na kalyang jong koi kalong kami kala ai ke jingi ro yo new samla ubla mi shakmat but where la megi para samla ki bala nang la start ki ba om don kam don jam bakin yes nok ti lang bat uniu samla dan re habang yo ipat pakum kini ki kena ken ki bala dep ki bat ki tmu ban le ya kata ban ai kata ka expand ban ai kita ki skill ta ka ban ta ki kun samla ngisnyo tenan ban ngisnyo ba ngin ai ka burom ye i balai kum uwe ni kun samla umi shakman ukun samla jong kari ukun samla jong hunyo trap hunyo skom jongi umi shakman banyarap ikuipat ki paralok ki bayan kam mar kum pi menta temo ki khna ki bala man la kayeng ki don be kita ki bala pas bikom BSc BA BL kita ki lain ki pas maki ki bangasnyau tenat ala demo ya ki parado parasnam ki parari la jong asnyau sarong habang apek ai ipat kini ya charum chaneng na kali pisai ha ai chu chong yeng ana klia kawe chu chong yeng te hatu kane kan poi sai ten re khawa kidan kum kini ki khna pan na kari la jong ki wan ra kum ya kini ki ai sutna ngada snyau tenat bat ngangu yo bleiru bau sei kum ya kini ki khna na kari la jong bate upliu kena te ram dan bapli kalat udan makna kata kajing start in Jepang ada empli kalat unlek gumno ken kumba umlung sosot uang bero ubriu bastan mano bala berlen baklem dapli kalat kumno ula ban kren te kane kawan jelong ha ike habai kalat empli te habam empli kalat ada le akan du makna uta ubang no parado operasnam ubabat ya ki sencal babat ya ulakam bala banle nrei pensngam ukhen kor kenya ka ka ba kita ki khun kari ki khun samla ki khun ka brin yotram ki wanra long no kumba ukhen dau thala ukhen salia ken kumba shu ong no sikentien la long kumba bisni ba ya ki khun samla ki iyo sejirong kinayara sejirong iyo itana tarai haba syang makia syarum syaneng syang sinong syang thau klem kam klem jam da pria bagi la perut ya kepora ke jing kule kin trai kin kata along jaitu along pi itu ga thau baik tang ya kata ka benta ban yo